Hapdeng ka jingele ka barang jor, Hapdeng ka Iran bat ka Israel, bat katba ki siren kidang sawa, kinamding ki babthei ki penkerhu ya ka sun benang, lakum ularen bat ka leli. Katba ki babun na kinong snong ha Israel, kidang ki win ban wat jakari, kabasngan, Henry Hapdeng ka bakum ka ni kapor, kaba ki briu ki don haka jingma ka Shitrhem, haka ba ka jingim kam don jing tikna. Henry tang don ru ki briu ha Israel ki bom syam la ki win. Henry ki bas kam ka Jingbthei bat jing shania ha uturai Jisu balang ublei nong bu nong thau. Mentah ka ni ka video pinyo i ya kini ki briu ki badang Rwai Shitrhem. Wat Hapdeng ki jing kerhu jong ka sun beneng. Ta ki Jingbthei jong ki Namding baper. Henry kini klem jingting ne jing siir ki dang Rwai Shitrhem bani ro ila uturai nong bu nong thau. Te matang ini pe ya kini video. Worshippers, Israeli worshippers, worshiping the living God in a bomb shelter during the Iranian ballistic missile attack. Oh my gosh, take a look.